Di Parbangit Baro, akbas dang ya jong kani kajing syakri jongi ipen pau kajing sengungu ya ublay ubalayalam bat don rengkat bat ngi babang yoru ya kani kapor dor ban ya syakri lang ya u ipen yang subhaya pi baro ki Parbangit na kabalang bat kumjuru ki Parbangit na kiwei pat ki balang ki baju ya don rengkat bat ngi ngin betangi kajing syakri kajungi hakani ka janmit Daga bangya ruwai lang kajing ruwai ka ba nriu pun riu jing uji sutrai yanga hading fona syirkai bansya ban sius pa gaman sim jonga omdon balak bandong jing suk bayo nalau trai bawya sait hakmat ublai kahok kasnam bakor blasai omdon balak bandong jing jong u bom nak bandong jing jong u bom nak bandong jing uji sutrai yanga omdon balak bandong keban riu pun riu bat keban nyu puar uji sutrai yana adin pona syurkayun syah ban sius pakat min sim chonga Ban
징이 정우범라반어 징이 정우범라반어 징이 Sudrai Yaya Om Don Bala Ban Om Chinkel Men Yom Haba Ujan Ching so balat ching ting baban ching kermen scam daul awan om don balaban om ching ik jong balaban om ching ik jong balaban om ching ik uji sudrai yaya om don balaban om Asywa bangin dai jau blai ke jing duai. An ben pulih kat tu kat noi ke jing sisana ke tien ke jong blai. Ke bangin aban syam na ka chithi ke baning kong ke jong Yohanes. Ke nong ke basau ke dekhot ke bakat khandai. Kumjuru ke gospel ke jong Lukas. Ke nong ke bakat khandai ke dekhot ke basipau. Baru na ka gospel ke jong Yohanes. Ke nong ke bakat san ke dekhot ke bakat riu. Iktien ki ba ong kum ni. Ngi mangi yau nabau la shwa yangi nabau kunu buriu lawan ya ka banuhat bat ban penem ya ka balajano ipem sem la jet ya nga henrei nga ngala jet ya pi bat ngala thong ya pi ba pinyo yai leit bat seiso ublayu ni kerku naga benta ka buram jungu amen togi pedem ka jing doai Belayu kupah jong iu bah beneng is ngongu me go try na mar baro ke jing isnai jing ker khu ke jing la bha ke jong me yang i hoi ni long thang ke nong pop ringat ko buhun ke jing palat ha ke jing em jong i iblang de bandu no go try ke jing la isnai ke jing ker khu ke jong me an ban go try de lang ba jing ba ka jong me ha ka ding phna ka bam la siu do ring go try ka dor ba ka snam ken bangin long go try kon ki chong me ki breu ha ka hima ka jong me bai na tang ya hai ka buram ka jing sungu tang ya me khain ong ya ngo ya me ko try ban ma kat lambat la ka jong ka balang ki para bangai paro long khom ne ko ma long go try de ma ka jing ker ku ki chong me de lang ba ki jing lai snai ki chong me wai ker pang go try na ka banta ki para bangai paro hapo ka balang kiram paying kristan snai ko try ba man ker ku man ton kat lambat ki don na preng joki ko try ki ba don na preng ki jing he ki jing jenjar Dona preng jongki pada dona preng jing pang jing sitom. Dona preng jongki pada dona preng jing dok jing kardo. Dona preng jongki pada dona preng jing pomya suto jing mot haying asam. Hai meni snai kan men lai jing omen dona kat lambat ki. Baka jing sok ka jong me ka jing bhang ka jong me ka jing karku ka jong me ka long reng kat lambat ki. Karku ya ka jong ka balang ko thai ki sang ba pher. Nadu ka senior si society ka junior si society. Jing sang kan thai ka school pan pau. Balang hi borok ko wei ki jing sang dong. Nong elam ko thai bangin ha ya ka ban tum ni ka kham ka jong me na ko wi ka sngi shi ko wi ka sngi ko thai ban ra ya ka ma ko gospel ka jong me ban kham tam ko thai ban yes lok na ka thin ka jong me
Ong itu wai ru ko trai isne bamen ker khu ko trai ila ka jong ka balang na ka bentang ibabon ki project ko trai John Gan Bill School ko trai ka bangya seng na ka bentaban yo ka jing tep kham tam ki ko trai pan thep ye me u blai u jong i kain ker khu ka school ker khu ko trai na ka bentang kin hong ka ki khna school ki khot ka managing committee ka bangna la ko trai pan pan thlon ye ka kham jong school ka balong si bentang na ka benta ka burom ka jong me ker khu ngilang baro ko trai leng bagna ka jahan met kham tam ko trai ka bangi don ha ka bagan thang ka jong elhamingi ko trai do men sem bo jong me ka ko trai bagi ai baro ke men pendap na do bas lang hadu ba khut ke ko trai ke nom long ha jing start breu ka jing sngo tho breu ka jong i le ka bo ha jing lam jong men sem jong me bagi ai baro ko trai ke nong ka jing ker khu na ka bentah ka jing em jong i bang na ban su tho ko trai ka jing mayan ka jing i ba ka jong me ka ding puna bar bang la ko trai ban syakriya me bagi long ro ko trai ka jing ker khu ye ki wei ha ka jing em jong i trai ni bu ti ka ne ka por bagi por bang sa ba ro jong ka jing syakri jong ye me kham tam ye u syakri jong me ko trai bang sa sa mi ka tien ka jong me ai baro ko trai ken long ta ka bo ka jing lai snei ka jong me nang bakan ka jing mentoi na kam ta jong ha padam ta jing lang baro in mi nang ne ko trai ki breu ko mat ki jing lai snei ki jing ker khu ki ba tham ki jong me singa wi jing wai map plat bon satap ki pop ki jing renggang ki jing bom piang ha ka jing yem jong i na mari ki ne ki udami pan ha ka teng bat yang tam mutrai jong i Jesus Christ amen mentang yo singa ya ka jing pan puna badi kam jong ka palang Ka jeseng kan thai kan long tang suai kan jeseng nong kren ilong kong bon kut khong kai ha ka jeseng Hindi service ha pan thom kra shibet ha ka por saubuji nong kren ilong master Prakash Singh ha ka jeseng jong ka Senior Christian Endeavor Society ha ka por sau shiteng nong kren ilong Dr. Miranda Bla ki jeseng hieng ha ka por ndriu buji Agadong lum siap mingi kaja sengalong yang jeng Mrs. Matilda Dotling inongkran ilong Mrs. P.L. Nonglai kaja sengdong pedeng kaja sengalong yang jeng Master Ricky Donald Ramsey inongkran ilong Master Nova Lingdo agadong lum siap semi kaja sengalong yang jeng Master Stefanaya Raptham kini kayeng kadan hangtai maulai nongkwar inongkren ilong Master Divida. Hakabai day ba gani ka jaseng yeng hakadong lum siap sepni nakaliang ka jaseng dong penbait ka ka boss kani ka boss kan yang hangtai ha school Mount Vincent at kapor ban mi kalong hakapor san baji. Hakamit balang kata arpusan tarik ninyo sngow ya ka subject ka jingsuk ka bakraw ka dan hakita ki ba ya ka an jong me pensionong rim naka jingroi sam ka ba shispa khat khandai ka khot ka ba shispa ndrupusan penkha naka team ka jingsuk ban police dang ba dwai ilong imis cordial kharlukhi ba inongkran ya ka subject ilong master Elvin Stone umyam ka Bible study kalong kumba julong ha ka sitho ding hangne hayeng mani ha ka por nyo baji akaja sengduai mit si sejan kata arfu fratering ban pulis dang badwai ilong i Mrs. Lastelin Shadam bad inong duai hadian ilong Mrs. Gletsina Lengdo inong itu khana haganika singi utrai banwan kata ka arfu khandai taring jongni upnai hagaja sengga shibiji inlong i teman basan nong kendri teman basan jong kabalang Presbyterian mau prem ki jing aingo ki bangi layo lum haka khatsan tarik
ye kijing aingo ya kabangi ladep panno akasendok hangta ya khmat dengan kerpad imasta snaitang sobhaban penkentang ye kini kijing ai. Tang ini pandai maging doai, ini doai. Kumni sin pat ngiwan ya kaman aingu me ablay bu kupa jeng yu pahab neng. Man belong ublay badab da kijing ej bet kijing snay. Blay belong uba crown. Blay bujulay iki kamba ngab da kijing em kijing iway payway. Ngiwan ya kaman aingu me bau khun ba ej jong me tribe nong pani be jong yu Jesus Christ. Bola pelapat ia ki kejat ki betelot jongi bangin keu pak yang ke bakan tangkut ke jome. Ban syakri ban yaro pandun borom. Bat kumjoro ban sngap nagi jeng syaka ketien ke jome. Ya ke ban medan ban keren lembau syakri u jome. Dalam yang il lembau jong kanai kapor pada do ke bakut ke jongka. Ni wanru hakanai kapor ya ban syakri ya me. Lembau jong kini ki jeng ai ki bangin lalum hakanai kapor. Kini ki jeng ai kim long ru try. Bangin ya parsyang ki jeng karku ki bak melathe ha ki jeng ki jongi. Lama ki kam ki kti ki jeng tre ki jeng kta ki jongi. Ya ka bang melat penyo karhai ha ki long yeng ki long sem ki jongi bat ha ki jeng ki jongi simet. Ndai la da ki long kumno ni dwai me men sobha. Ya ban pedang karku bat pen kentang ya ki knaba. Laha kano ka bentah baka balang ka idon kam ban pen don kam ya ki. Kena long sisa ki jeng karku. Na bentah ka borom ka jong me. Karku ya kawai pa kawai ka kti jong kitu barok ki balaya no. Hakani kapor. Pan nang pan syajbor. Nang panyo haki kaman sim ban syakri ya me. Lama ki jeng ayan da kaman sim ka bakamen. Ni wanru ya kaman bukti hani kapor. Na bentah syakri jong me. Uban sosam hangi ya ka kubor. Nakaktian ka jong me. Ulong tang ubreu, kijing pen krek long kijong ubreu, andre kijing pen janai ki long kijong me blay. Pen kentang yu, pen kerpang yu, baka kubor ka bangin yu sengu kani kapor. Kanda long shisha, kijing bam ka banang yai tei, kijing kijong i, nakawai ka sengi, syakawai ka sengi. Kat hadu kata kapor, bangin da dabar niyeng. Hakata ka jing janai ka balong kat kum nakaktian kijong me terai. Dalam ya kapor ka badang sa jong kani kijing syakri kijong i. Maaf kat klat ki pop ki babon ki maju susi ya me. Nabari ki ne baru ngungi dam ni pan ban ngi kerpan. Haka tenge jong try manong pani mai ja jong Jesus Christ. Mentabat hala kertaro. Amen. Kumni mentapat ngelapoy kabi kebenta ka bakam kungsan. Kata kalong ban sngap bat sya skor hi kijing sya na kaktien ka jong blay. Hasyo bang niyo ban sngap bat sya skor na kaktien ka jong blay. Nia so lang ka jing rumai ka bachis pa lai pupra. Bat chispa lai punriu. Chispa lai pupra bat chispa lai punriu. Banuwahan ya kaktien jong me atrai ya rap yana. Abanda syam yu jisu unong pen imbaba. Ulong blay badon bor ban shna ya kijing pang. La krau ka pop ka jonga ban pendu khoi unang chispa lai pupra bat chispa lai punriu. Ban wat ya kaktin jong me atrai yarak yangat aban dashem yu Jisu unong penem bapat ulong ulay
kidukot ke komiti balang abat ki parbangai baro sa season pan ngai khublai yapi aga kerteng ke batyang tam ka jong utrai jong yu Yesus Kristus ka phang preng ne ka nong rem bangan kren ha ka ne ka janmet kalong na ka gospel ka jong Yohanes kal nong ka bakhat san bat ka dukot ka bakhan reu ngan sim tang ya ki tien ki ba ong khum ne rei ngala jet yapi bat ngala thong yapi ba pinyo yai le bat sei so ngan pule biang rei ngala jet yapi bat ngala thong yapi ba pinyo yai le bat sei so katu kan ne ban shai bat ban sngu thu ye ki kan tin ki badon ha kan ne ka phang padeng ne ka jingkren ka jonga khandiat shwa bangan yai shakmat haka jingkren ka jonga ngakwa ki parbangai bangin sngu thu ye ka tien jit pat thung khnang banginom sngu thu bakla haka por ka bangak beteng ye ka jingkren jonga ka tien jit pat thung hoi la se kam da don e ka jing pher han rei hang ne ka tien jit ka theu bangila long ki babet ki bala itu bat ki bala pedang banlong ki khonu blai ne haka kan hun ka jong blai bar ka tien thong pat ka theu ya ka jing pen scam bar ka jing pha yang yi ban tre ye ki kam ya ki bau blai ula shania hangi iwei pai wei ki parbangai ngila anu ban perkhat bakade ka phang ka bangan kran na ka ni ka janmet